Hello, naduh ni step poi heini shi 6 baje. Te haduh 8 baje shi ban miet la no entry ni Digar Khal. Kumba da ïoh phi last video heini ong sa no entry ne. Te kata pyrdi sngi khnang phi ka jingshit ani mi dei cha haduh 36 degree temperature mo. Haduh 36 degree Celsius temperature. Ada pa ini tu dei use precise location. Te ki para ri, para doh, para snam jong ngi mo, ki namar sa understand ni jawan kum shane direct ani la ima jong ngi pher. Pat nga pynah ruh mo, ba kham khusai ïa pyrthei shi jaka ba sa nga ruh haduh hangne te ngam lah sngew. Sngew mlei kempang man. Te ngam tip pat ïa ki dkhar pat. Ki ba sah haduh 40 degree Celsius, 4 degree Celsius ki wan nalor kane mo, namar hangne la 500 degree Celsius. Te nga te nga sngew lade kum ban ïoh pang mo, kum ban ïoh ba ïong khleh ïa to jingpang shit. Te da nga lah ban shah ngan dang leit bun trip namar kine ki truck baroh ar tylli peit tu wei hadien nga bad katei ki company don. Ka juh ka company juh driver. Te kine shane beit bun ba ki ïoh ïa ka trip mo. Shibun ruh sha Aizawl beit khamtam. Te da ngam lah ban shah ngan hiar noh bad da nga lah ruh ong beit ban pyndep bnai te ngam ïoh ruh namar kumba phi i ha ki sngi ba la dep nga don ki video ba nga hap ban pyndep. Mo ki don ki part kiba dang sah te nga ban pyndep ïa kito da la wan uto u nongshim bynta jong ka. Te nga pat dei namar ba um don ruh u nga dang leit shuwa shane. Te ïa peit pat paralok haduh katno mo mynta 2 baje, 2 baje mynta ruh ani ka jingkhluit shane te. Nga la jheh peit nga khlem trei tang da ka syep kane. Ka jheh lut kaba sopti ka ïu nga khlem trei. Baroh shi miet shi miet mynnin miet nga shu leit nga shu thiah. Nga leit khlem ñiah te kali re nga ñiah mynta mynne step nangtei hangne. Nga mut ñiah ban nga shaduh sha mo ka dang sngewbang nga hynrei da la poi hangne pat no entry. Te nga sangeh noh. Haduh shibit miet te nga ngan thiah biang ngan bun ba nga sam thiah ma por mynmiet ngam ju ñiah ruh mo. Hynrei uto pat dos nga baroh shi miet baroh shi sngi mynta thiah. Te ïoh mih na Digar Khal la 15 ha wi. Wat to duh pyndep shane rol aiñ ko te meri. Te tip duh ni ni daw te slem i poi thaw sta tip katno sngi. Te ba shaphrang te le lak phaw jait bo te bo luti ba no entry te nong. Wei ba oste de wan ngani dep ïoh phi video nga tang ar kmo de ka kamnu kamnu le tu. Bo na meliñ ka. Te te ro bo rap slem i ka duh oste le te nong. Ka tep sha border Vairengte. Te nangtu da dep i la li ei wi entry stem la lei na bar phone ïa i ka. Ïa i tu BSF te sa khmat dang bun ko i ba dang slem leh leh um ye de ba. Um ye u smat dem i ba slem ba por ta ko. Kat matu kat u lai hi ka ni border ko. Non ba i ba slem tam to ka ILP permit ïa ki. Kam ong Meghalaya em ILP permit re, sa Assam ha, sa Mizoram em ILP permit ite nong. Ada kita sa slem tam, la ite slem re re. Poi shane dim juk sa block, sa block ni wa dep la shane em block re yo. Katen sa block. Ta he la yo hator ning ngai nurut ya. Ti re ni daw sa block ku ka shane ne jngai bej yo. Tang yo kate shane sa block su jngai thaw. Bam bnai bam tiaw i ni. Nga la hadir cho o, set cho o, wada seruma. Me di dang lini, te katu shi sngi da complete nang lok hini eh. Tang ham sa pher wa si cho, wa to, wa da seruma da set cho. Wa la pho re ka seni da pho si set cho. Yo, tang wat tip, mesti be jan pho Aizawl ni. Tip kano je, tang to hi ma hi por wa lait no entry tor mo. Lada ym to du ki ai no entry.